Shajrong. Kaba shajrong dei, kaba shajrong dei ka sha India. Kaba shabar pat shapoh pat long ka Bangla. U Samson u don la ka jong ka por ka iktiar hapoh u shñiuh khlieh jong u, hynrei u dang shah shet kylla ha ka Delila. U Bah Brik Tham u la leh aïu ban tei skhem ïa la ka jong ka sap kaba U Blei u ai. Ka shi kyntien kwai bad i Bah Banteiskem Tham ka la wanrah sha phi shibun bah ki jingmyntoi ha kane ka program kaba ngin ïakren, kaba ngin ju wanrah ïa ki briew kiba rit ne kiba khraw kiba don la ka jong ka nam ne kiba rieh noh ka nam ka jong ki. Hynrei shisien ba ki la leh ei ei ha ka imlang ka sahlang, to ngin ïai pyrto ïa ka nam ka jong ki. U Bah Banteiskem Tham uba dei uwei na ki nongsumar briew lane u kombiraid uba la shu ïai per ka nam ka jong u kylleng ka Ri Lum Khasi ha kiba la ïakynduh kam. Ym tang ha ka Ri Lum Khasi, ka nam jong u ka la per ruh wat shaduh ka ri thor Bangladesh. U Bah Banteiskem uba baroh ki ju khot ïeit u Bah Brik sha kane ka thaiñ kaba u shong u sah, kaba hap hapoh ka thaiñ Pynursla bad ka jaka sah ka jong u ka long Markhap bad ka shnong Nongtyngur. Ban tip ïa ka tynrai shnong ka jong u, u dei na Nohwet. Ka don ka khana ha lyndet ka kyrteng ka jong u bad ka iktiar hapoh u tymmen jong u. Ale mynta ngin ïa sngap kaei kaba u don ban ong. Te khublei sa shisien pat ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka khubor kaba mynta ka sngi. Te ka program Shi Kyntien Kwai bad uwei na ki rangbah uba don ïa kata ka sap sumar bad uba ai hi ruh ïa ki kumbat. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ba na ka liang i rangbah ruh i la ong ïa ngi ba haba ïadei bad kane ka program Shi Kyntien Kwai kaba mynta ka sngi, i ong ba ngin kren da ka kyntien ka jong i, kata ka dei ha ka kyntien War ka jong i shane. Te to nga ngeit ba ki paidbah ruh kin shah ïa ngi ban kren da kita ki kyntien namar ka kham suk ïa i bad ka kham suk ruh ïa ngi. Te to, te rangbah, nga tharai paidbah kwah shuwa kin ma na ka kyrteng ma phi, ka jaka sah phi. Ka kyrteng jong nga, nga ïathuh shuwa phi, ka kyrteng jong nga dei u Brik Tham. Te ki ju khot sien dei u Brik Tham. Jait Tham. Brik Jait Tham. Te ka kyrteng pat ba nga long kaba bit ba biang pat, ka kyrteng jong nga pat long kaba shisha pat long Banteiskem Tham. Te phi la sngewthuh. Nga sumar la katno, la shi 32 snem la sumar briew. Ngan ym kular pat ïa kaei kaei ruh. Tang ba baroh ki jait jingsumar, ki jait jingpang, nga shait lap ka jingsumar. Bun ki briew kiba la dei haba la jur, la jur palat, ki wan shane sha ïing jong nga. Tang ba nga sumar beit, ngan ym kular pat ïa ka jingsumar, shong ka jingphah jingong pat U Blei Trai Kynrad ba na jrong. Nga ai pat ka jingsumar kaba bha pat. Te to rangbah, kine ki kumbat kiba ai phi sha kine kiba sumar phi, te dei kiba ïoh phi ma, dei kiba shu theng hi phi ma, dei kiba wad phi sha ka khlaw ka btap? Nga shu wad sha khlaw sha btap, nga shu leit shu wan, shu ïaid da kali, shu ïaid teng teng keng, la phi i nga shu kheit. Nga shu pynlang pynlum, poi ha ïing nga shu shet shu to, ngan duwai pat ha U Blei pat. Uba ai sap, ai kup, ai phong ïa nga pat. Te ha kata ka jong da wad kumbat phi te long kaba suk ma kaba jynjar ban ïoh phi ne kine kumbat ma phi? Kaba jynjar, hap wad dang lyngka, hap rah dang lyngka da ki wait ki som, hap tih, hap khot ki lok ki jor, hap luit pisa, hap reserve kali ruh. Tang ba ki briew ki wan pat ne, ngam ju daiñ, ngam ju oh pat ïa kita kiba wan sumar, wan ai sumar ha ïing jong nga pat. Nga shu pdiang sngewbha pat ïa ki pat, katba ki ai, lada kim ïoh ruh biang, lada ki ïoh ruh ki noh, ki shu ai ruh kumto, shibeh syngka ruh ka biang. Nga sumar sngewbha beit pat. Te katno ngut pat kiba ïarap lang na phi hangne ban ïa shet ban ïa ai kumbat? Ki nongshet ruh nga hap ai nong. Ka ding ruh hap thied. Leit wad kumbat ruh, leit wad dawai kumbat ruh, shane shatai ruh, hap ai nong, hap siew bai nong. Te ban rah, ban kit ki dieng ki siej ruh, ha ïing ha sem ruh, ban shet ban to ruh hap ai nong, hap ai bai nong beit. Te nga pat, nga shu peit beit, nga shu khmih beit, nga shu peit beit. Kino ki nongsumar kiba rah khun rah kti, Kiba shi taïew ar taïew, kiba shi sngi ar sngi ruh nga hap shu peit, nga hap shu ong pat, shu kren pat ïa ki ba kin ai ïa uta uta u kymbat ba dei ha ka lain kato kato kaba dei ban ai ïa phi, nga hap batai pat ïa kita pat. Te to la katto ïa ki snem tharai nga em beit ba kum phi uba ïaid shaneng sharum mo. Em i hu beit phi tharai ba kita kiba shim dawai na phi jem ki ma long ki ma nan. Bun kiba ïoh jingïarap. Wan na ka liang ka cancer ka TB ruh ngam lah kular, tang ba bun kiba wan pat shane. Kiba na Bihar, kiba na Dkhar, nga sha Ngam, sha Dkhar, sha Pnar, sha Mairang, sha Synteng, Jowai, Jaintia. Bun kiba shu wan shane, shapoh Bangla ruh nga sha leit, shapoh Sylhet ruh, Dhaka ruh nga sha kylleng kylleng, nga sha leit, sha wan, shato nga sha sah miet. Bun ki briew ba pang kiba shaniah ïa nga pat, nga hap leit ban sumar pat, sumar pat da kaba bha pat. Te ba ong phi ba shadei Bangla ruh da phi. Te hato na ka liang kine ki nongap pahara, na ka liang jong kine ba ri nubat ki na phi ba ïaid shyrem shapoh. Lada nga leit pat ma nga shapoh Bangla ki BSF ruh bun bun ba ki katno sien ki la bat ïa nga tang ba ïakren pat i. Ngam ïathuh, ngam ong ba nga dei u nongsumar, tang ba nga leit pat shithi lada u katno katno sien ba mut u mut ban bom ban sumpat ïakren pat i. Ba nga mut ban leit, nga mut ban leit donkam. Te bun ki briew kiba ïarap pat ïa nga ba dei u nongsumar. Nga lei lei ngam ïathuh ba dei nga nongsumar. La dep leit lei nga shithi shapoh Bangla, u Dkhar ruh shaniah lut ïa nga. Lada nga kiew pat bun ba bat BSF, BSF pat ïakren ïakhana pat, BSF u burom pat ïa nga pat. U la dep tip lut pat ba dei u nongsumar, la ïathuh lut ki nongshong border pat ïa nga pat. Te to kumba ong phi mynne ba em kiba sumar shkor phi, sumar cancer phi shane shane te. Don kiba sumar shkor, sumar cancer, sumar shkor ki nga shait kjut ïa ki ayu ïa ki shkor jong ki, don kiba jew ki umjakar kiba long kumto nga shait kjut. Don kiba ju ba jew kumto. I lok lei jong nga i tang ban bam jar, tang ban ktah ruh. Ba leit sumar cancer ki sma utung, ki wan ki skaiñ ki ayu kumto. Ka lok lei, i lok lei jong nga lei lei tang ban ktah khiew jar, ktah ksiang khiew jar ruh kim shah shuh. Da sha moit beit nga hap bam. Te hato phin u em phi kata ka mynsiem ba ong lehse ïoh teng teng em kiba long kum kito ki jait jong Marai ton long khñiang noh phi long hu pher noh tang ba phi pat long ken kiba ïa sumar beit phi ma. Nga lei ngam ju salia ïa ka jingsumar namar nga sngewthuh namar donkam ki lok ha pyrthei ban sumar markylliang. Ngam ju salia ïano ïano ruh. Ki pyut ki lwer, nga lum nga thop, nga ktah beit, nga pyrsad. Katba shah, katba shah pat. Hapdeng ki jingsumar nga long nongsumar U Blei ai ka sap ka phong, wat ki syiar, ki syiar ki jong ri ki mynsiem pat. Lada nga ïohi ba dei ki jong ri mynsiem la jong, nga kynphuid nga kynoh. Namar ba don ki bym don ayu phi. Namar ïa ki briew pat, ïa ki briew pat da long kumno kumno ruh nga tur beit, da kiba sma kano kano nga tur beit, ki skaiñ kiba la tur ruh nga ktah beit, nga tur beit, ngam ju salia hapdeng ka jingsumar, nga long u nongsumar. Kut kham palat ma phi u skaiñ ruh. Kham palat ma nga pat ïa u skaiñ ruh ban tur pat. Te kane ka sap kaba phi em kyrpang phi dei kaba lehse ïoh dei kaba em pateng ha ki mynshuwa ki pa ïeit ki mei ïeit ki pa ki mei phi mo. Te lehse ïoh dei kaba u phi da lade na lade hi lah phi. Ngam don kiba pa, ym don kiba, ym don la dep kylli ïa kiba ha ïing ha sem ruh. Ym don la dep kylli ïa kiba ha ïing ha sem ruh, ym don kiba ong. Ym don kino kino kiba ha ïing ha sem naduh shuwa shuwa nga dep kylli em ïa kiba ha ïing ha sem kim don. Naduh nyngkong ki sngi kmie jong nga i la dep ong wat sumar beit da kaba bha kaba miat, wat ym sumar da kaba tngit ba tngor, sumar beit da kaba khuid ba suba, wat ym daiñ, wat ym oh, ba peit ïa ka longïing longsem, ïoh donkam ïa kiwei pat ki paralok parajor kiba wan, ki parabynjan parapar, kit khia kit bok kit rwiang, sumar beit da kaba bha kaba miat, wat ym daiñ, wat ym oh da kiwei pat. Ïoh, phin sa ïoh hi ka jingmyntoi, U Blei un san kyrkhu ïa phi. Te to Bah Brik Tham. Te kumba ji ben bah kiba phai khmat sha phi ha kane ka jingsumar. Te Da kano tharai shim phi kaba u phi lah phi bong jingtheh ba lada ïoh ne jingtheh phi ba marai da kata ka rukom. Da kito kiwei da kata ka rukom te lah phi bong ïoh dawai luid na kita baroh kat kiba ïa sha phi ma. Ngam lah ban kular ka jingpang jingshitom. Lada ki wan, lada kim test, lada kim leit shaei shaei sha ki briew kiba nang ba stad, lada ki wan direct sha jan jong nga pat, nga lah ban tuklar, nga lah ban shalin pat da kawei pat ka jingsumar, nga lah pat ban peit ïa kaei kaei ka jingsumar, nga la dep i lyndet pat baroh pat. Haba sumar phi nen shim phi da ka dor ma kit kaba ai ki pdiang phi. Lada kim don pisa ruh nga dep ong to sngewbha ban wan, lada phi shaniah ïa nga, lada phi shaniah thaw lad da shawei pat, lada phi shaniah wan, lada phim don pisa ruh nga kloi ban ïarap ïa phi, nga ruh nga hap ban pan ïa ka buit ka bor ïa phi. Phi hap ban duwai dupat ïa nga pat. Nga ruh kumba duwai dupat ïa phi, ngan sa ai ka buit ka bor, ngan sa ai da ki dawai ïa phi ban sngewbha. Nga la dep ong em don bok mo ban ïa khlaiñ ïa khlaiñ ïa khlaiñ ïa shait ïa khlaiñ ïa koit ïa khiah. Ïa khlaiñ krot bha. Te lada long kumno kumno, lada phi shaniah ïa nga sa wan biang, ngan sa leh da kawei pat, ngan sa kylla da ka dawai da kawei pat, ngan lah ban shalin pat da kawei pat ka dawai ban pynkoit ïa phi pat. Te kine ki kumbat ba ïoh phi dei kiba na ka mei mariang beit ma lehse ïoh em kiba khleh phi ngi dawai na to na ne. Ngam kwah ban khleh ïa ki dawai na kiwei pat kiba hap siew pisa. Nga shim beit tang na ka mei mariang kaba ai ka mei ruh um ban thied. U Blei ba la dep thep, dep theng, dep tep, nga shim beit, nga lum thep, nga lum beit sha ki khlaw ki btap, nga wad beit. Tang ïa kita. Te to na bar ben hi, kumba ong ruh ba kine ki nongsumar em kano ka jong ïadei ki en ki doktor, ne ki nongsumar dawai, ki dawai phareng. Te na ka liang ma phi em phi kum kata ma. Nga ngam don ïa kita, kiei baroh, nga sumar beit. Nga sumar lut baroh tang ba ngam kular. Tang ba nga tharai hi ruh ym don hi ba lah ban ïatrei ïa ka kam, ngam kwah ban rung sha kiei kiei ki seng ruh ngam kwah ban leit. Nga kwah ban sumar beit sha jaka la jong, nga kwah ban ïe ban peit ïa ka mei rum o kaba ai kaba pynsisoh sha kine ki thaiñ nongkyndong jong ngi. Ba ai ïa ki ummat, nga kwah ban long kaba suk kaba saiñ kaba koit kaba khiah ïa ki para doh para snam. Te haba ïeng ha phi nen em ka jongshon ka khyndiat uto u tymmen phi mo ne. Te lah phi le, tharai ngi em la ka jingmut u mo tymmen ruh. Kane ka jingmut ka don namar nga hap leit shapoh Bangla nga buh beit ïa kine ki tymmen, buh jingkyrmen ïa kine ki tymmen, wat u dkhar ruh, u special u police ruh shapoh Bangla, um lah ban kem u peit u ïa u kren ïa nga ba dei u nong Khasi ban shisien peit i kum u nong India u nong Khasi. Nga pat nga kren ïa u paralok pat. Ong nga balei ba u kren u pulit u special ba u kren ïa nga ba dei u Khasi, nga sngewthuh lut ki ktien baroh tang ba u ong pat ïa nga um lah ban kylli ruh ba dei u Muslim. Ka main Muslim pat. Kut ka dur u Khasi tymmen Muslim. Te kumba ong phi mynne une u tymmen shajrong em la bynta u jingmut une shapoh. Ka jingmut. Te to ba shajrong nan. Kaba shajrong dei ka shapoh sha India. Kaba shabar pat shapoh pat long ka Bangla. U tymmen shajrong ka ID na India. Ka ID na India. Tymmen shapoh ID Bangladesh. ID Bangladesh pat. Te rangbah, kum ka kyrteng phi u Bantei Skhem Tham, dei kaba paw hi sha ka pyrthei India kaba baroh baroh ïa khot eit khot sien kin phi, dei u Bah Barik. Te tharai na kano ka daw u pynlong khot kin phi tan. Mynshuwa kmie jong nga dei i Bah Khayi Karbar, por ïaduk, por da, por dengduk, hapoh ha ïing ha sem. Ngi khayi karbar, ngi shong kali, shong kali. Ngi khayi karbar haduh poi kali dong hapoh Nashaiñ. Kali shu brek ma brek ha kato ka por. Ki khot ïa nga ba dei u Brek. Ki khot sien ïa nga ba dei u Brek, kali shu Brek ma Brek, te ki khot sien ïa nga ba dei u Brek. Por ba pun, por ba kit ba bah jong i pat i kmie jong nga. Te mut ha ka por ba pun ruh na phi, te shong kali mei phi. Ba ring ba khaii te mo ko hiar. Te ha kata ka jong shong kali te long pynlong kali te bang Brek ma Brek, bang Brek ma Brek, te ïoh kyrteng noh phi na phi u Brek. Te na ka daw u Brek te ka mut u Brek kali poi sha u Brek baroh. Haduh mynta, haduh mynta, haduh mynta ka neh ka sah ba dei ma nga u Brek, hynrei ka kyrteng jong nga ban peit ha EPIC la kyrteng pat Banteisukhem Tham. La kylla pat ïa nga pat. Na ka kyrteng Brek poi ka dei tang na kata ka daw kaba ha ka por ba pun shong kali mei phi la. Te long u driver te long hap Brek ma Brek dei. Te khot eit noh khot sien noh phi dei Brek. Te nu dei Brek kali pat dei Brek baroh. Brek nongsumar. Te to. Te lah phi tharai khyndiat bong jer kyrteng ki jait jong Marai ngi noh ba phi sumar phi. Naduh ki bseiñ, naduh ki seiñjong, naduh ki seiñpuh, ki nja ba dait, kiba thaw ki blei, kiba hiar ha ka mei mariang, ki nja ba dait, nga lah ban sumar baroh, ngan ym kular. Nga kwah hi ruh ban challenge ki kynja jong dait kiba shu pynlong long la long. Hynrei dei tang ka jingthaw ki blei, dei ka dewmet, dei ka dewmet kaba dei na ka doh ka snam kaba thaw ki blei, ka bynta kaba ngi sumar, kaba ïa peit i, dei ka hukum kaba ki blei la dep buh ki, la dep bynta ki ba nga long, nga long sumar. Haba ïa peit ngam lah pat ban kular pat ïa kata pat ka jingsumar, tang ba nga kular pat ban ïa peit pat ine shakhmat ba nga long kaba bha ka miat, shim beit i ba nga long kaba biang kaba pur. Te kumba ong phi ba bong mutdur ma i u bro te na ka liang ma i u barot na hula mung shai na ba pynpaw phi ne ba lada u haba pam pyrthat ruh na ka liang ma phi lah phin sumar. Te hato kata lah snam phi ma non. Hapoh lai sngi lada don ki briew ki trai ïing trai sem ki bym ktah, ki bym ktah, lada kim lah ban ktah, hapoh lai sngi nga lah ban kular ban pynim biang ïa ka mynsiem jong i pat kaba U Blei ai u ka hukum. Kumba long, kumba nga long u nongsumar, hapoh lai sngi lai miet nga lah ban pynshait pynkoit pynkhiah pat. Long, long hangne. Te kum phi u nongsumar, to ïoh lehse em kiba phuh ma na phi. Hynrei kiba em hapdeng kata ka jong shitom. Te na bynta ma phi ka ino ka kyntien ba ong phi. Namar kaba haba kumba la dep ïa khapai mynne ba ong phi, u phi nu dei ba oh phi da ka dor ket kaba ai syn-ei shim. Te lehse ïoh. Lada don kino kino, lada dep ïohi phi, nga dep kren ha kane. Nga dep kren, la dep kren ïa phi ki paidbah baroh kawei ka thaiñ Ri Wan jong ngi. Lane shabar ruh nga la dep tur, nga la dep ïaid, nga la dep sumar sukher. Kino kino kiba ïohi ïa kane ngam lah ban kular. Lada phi kwah na ka jingsumar sa wan sha ïing jong nga. Ngan sa leh da kaba bha, da kaba miat. Ngan ym kyntait ïano ïano ruh. Kaba lah ngan sa leh, ngan ym lah ban kular. Shong ka bor kaba U Blei ai ka buit ka bor, ngan sa pyni pat da kawei pat ka bor pat halor ka bor. Te to khublei shibun Bah Brek. Te kumba phi la ïohsngew hi ïa kane ka program Shi Kyntien Kwai ka jong ngi. Te lada don na pdeng jong phi kiba don ïa ka jingpang ka jingshitom, kiba donkam ka jingïarap na une u rangbah, to ale wan sha i. Phim donkam ban siew, hynrei tang ka jingïarap ka ding lane ka jingnoh synñiang ka jong phi. Im dei ba i order lane i pan katkum ba i mut, hynrei katkum ka jinglah lane ka jingisynei ka jingnoh ka jong phi, tang da i bor i jong phi hi. Te khublei shibun ïa une u rangbah, i kam kiba phi la leh, ka matti, ka jingstad bad ka jingshemphang kaba U Blei la pynsuk ha phi, la pyndonkam hok phi. Te nang ïai trei shitom nangne shakhmat, namar kumba ong hi ka ktien, ka kyntien kaba ong ba ngi donkam ka jingïarap iwei ïa iwei pat. Hangne ka imlang ka sahlang ngim lah ban im marwei. Hynrei ngi donkam ïa kata ka kti kamon, ka kti kadiang jong ki para briew. Te khublei shibun, kane ka program shi kyntien kwai ka jong ngi mynta ka sngi ka la kut.